Ngi ki bala he ki bala san ki bala rangba karata haga jinglong ga jingi lada ngi pej ban ngi puson yala ka jong ka jing em ngi du no ka wei ka ba kerpang haga jing em jungi kata ka dei ngi du no ya ka jinglong ka bangi don kum ki khna ka jinglong ka bangi don menshwa kum ki khna ngi tip habangi pej ya ka jing em bat ka jinglong jong ki khna bat manga ma phiru kat bang gedang long gedang don ha ka jinglong khna ngidon kata ka jing loloi ha ka jing em ka jing loloi ha ka jing mot ka jing perkhat ka jing loloi ha ki kten bat kum juru ki kam ki jam hanrei menta pat habangi pej ni poson yala ka jong ka jing em ngi du no ya kata ka jing loloi ngi du no ya kata ka jing khoj ya ka jing soti kat bang gedang khna pan menta ru haba pi pej ya ki khun red ki chung pi ha yingasem ki khna kedang don kata ka jingkloi ban snuthu ya ka ka bama pi pikran ya ka ka bam pi pisneng hanrei kat ba kedang he kidu no ya kata ka jingkloi ban long kita ki khna ki bas ngap sneng ki sedang ban le persha ya ka ka bama pi pisneng pikrau haba pi pe ya ka jinglong jonga na jung pi kat bang kedang khna bat kum jur haba pi pe ya ki jinglong jong ki khon ki jung pi haba ki pile bakla ki pi ong ngama map yanga kilong kedang don kata ka jinglong bakloi ban map ya ka jingduna ya ka jing bakla jong pi ne jong ki wei ki khnaret habangi pe ya ka jinglong jong ki don ka jing shania bat ka jing it telit telan ya lare haukpa bat hakmi ne ha kito ki basumar ki basukhari ki bapet ki bakme yeki hanrei kat bang gedang he mama kiru kat ba gedang he ki du no ya kata kabor jong ka jing shania ne ka jing it ya kito ki bapet ki bakmi ki bari ki basumare ki kane kedai ka basisha ka bangi yo i halade bat ha ka jinglong jong ki khna red ki bamenta kat bang kedang he ha ka chaka bangin nang penne pensa ya kata ka jing loi jong ka jing em ngi pendap pen ban ya ka jing em jungi da ka jing auria jong kane ka prathai kat bang gedang he hak ke jaka bangin nang ri kendang ya kata ka jingkloi ban snguthu ya ki wei penban ngi pendu no ya kata ka jing snguthu jung ki wei ngi warlat kumno ban penram ya ki kumno ban pendu no ya ka jinglong babha jung ki wei kat bang gedang he hak jaka bangin nang don ka jing shania ya kito ki bapai ji bakmi jing yangi lane ki bapendap ki bapenbiang yangi lane hajaka bangin nang penroi kata ka jing shania how blay uba ayingi kana ka jing em uba aying kana ka jing uba ayingi kana ka jinglong brew man brew ka jinglong do ka jinglong snam ka jingi ngidu no ya kata ka jing it bat jing shania how blay ko hanmen ko para menta kasni ujisu penkan mau yang abade phi ningkong na shabe to ken menta ngin sedang ban penro biang ya kata ka jingloi lui jong ka jing em jongi kumbangilong lane ka bajinglong ka bangidan kum ki khna hakapor ki badang red kumno ke ngilaban penroi biang ya kata ka jingloi ngilaban penroi biang ya kata ka jingloi da ka jing it ka jungi yala de hoblei da ka jing it ka jungi ya blei bat ka jing pediang jungi ya ka ka bamu uhika yangi lane uptha yangi banle ha ka jing em ka jungi bat da ka jing persang jungi ban kiar na kino kilat ki basneu ki ba penlong yangi ban du no ya kata ka jing loloi khamta me ka jing it ka junga ka jung pi yala de ya ki jing auria jong kane ka prathai ka jing auria jong kane ka juk ka jungi ka bamanta lada manga ma pingi it yala de ha ki jing auria jong kane ka prathai ki jing sneu jong kane ka prathai ki jing snubha jong kane ka prathai lada manga ma pingi it yala de ban per snubha ya ka kten ka thalik ki jungi ya ki khmat ke jungi ya ka met ke jungi klampep ngi du no ya ka jing loi jong ka jing em hanre la da manga ma pi ngi persang ban kentai la ne ban kiar ne ban bread ya ki ne baro jingai na ngi klampep ngin yo biang ya kata ka jing loi jong ka jing long khna jongi sakawai pat ka ba manga ma pi ki bala he ki bala san ngi dan kam ban pusan bat ban pet khmi
ban ngi dai ban le ka jing em ka jing i ka dai ka ne ngi don ki khun red haying hasam ngi don ki khun red hapo ka imlang ka salang ngi don ki khna red ki badang lului hapo ka imlang ka salang ka jing i lada mapi kumukpa lada mapi kumkakmi lada mangi kumgnong yalam jong kane kari jong kane ka imlang ka salang jong ka balang jungi lada ngi kwa ba kine khon red jungi kindon kata ka jing lui lui ha ka jing em shirnta ka jing em jungki lada ngi kwa ba kine ki khon red jungi kindon kata ka jing kloi ban snuthu ka jing kloi ban map bat ka jing IT yalade bat ka jing shania hanga pada pi bat kumjur hau blei ubal ai ki ka jing em ubal ai ki ka jing ngai ubal ai ki ka ne ka jing long breu ngi don kam ban ri ban sumari ki da ka ba ngi hikai da ka ba ngi pen i ka nuksa babha haki ka jing hikai ka sedang na laying na lasem om dei hakai mlang ka salang om dei hapo ka ying mene ka jing hikai kam dei ban sedang hakas ka ying school kam dei hapo kanu ka jekahan rai ka jing hikai ka babaha ka dei ban sedang na ying nasem ka e ka jing hikai ka bapi ai kumukpa ne kumkakmi haying kata kami bat kanne hakadanut hakajing em hakiktin kitalik jong kikon kijongi lada mapi kumukpa lada mapi kumkakmi pm hakajing em ka jing kren lorni yakiwe lada mapi PM kajing em kajing penben yakiwe kajing penrem yakiwe lada mapi kumukpa lan kum kami PM ha kajing em jong kajing de kajing em buat tenglang lada mangi kum kikimi kikpa lada mangi kum kinong yalam jong ka em langgas alang jong ka balang ngi em ka balangkar klempep kine ki khon red jungi kin du no ya kata kajing loloi jongki kin du no ya kata kajing kloi jongki ban map kajing snut ho jongki ya ke e ka ba mangingi snang ya ke e ka ba mangingi pen i ki du no wat kata kajing IT kajing shania yanga badepi bat kumjuru yoblei kane ka bau jisu hikai yanga badepi menta kasngi ko hanmen ko para lengba ke gospel ujisu ang kahima jong kahima breng kalong bat kadei yakum kine kiknaret ngatrai babaro ngidon tang kata kawehi katong banlong kibriu kibabha hakane ka prathai banginyo ya kata ka jinga e ka jingkurku ka jong blai banginyo ya kata ka burom kanam kadba ngidang im hakane ka prathai bat kumjuru hakmat jong blai ladangi kwa bamanga mapi ladangi kwa bagini ki khon red jong imanta kin roi hakata ka jing loi loi kin roi hakata ka jing kloi jong ki ban map ka jing kloi jong ki ban IT ban chania how blay bat hanga badapi ki bala he ki balasan ngidei ban ai nuksa babahaya ki ngidei ban hikai ki lengba ki ktin ki mangikran haying hasam lengba ki kam ki bangile haying hasam lengba ki kam ki bangile hakaim lang kasalang bat kumjuru hapo kabalang gajungi kohan men ko para kanai gadai ke sur ka bablei ukhot yanga badapi menta kesngi banle den mata kadau token ngin persang ban penne pensa ya ka jing lui lui ha ka jing im la jong marwei marwei om dei ban pet ya ka jing im jong ki wei han re pet ya la ka jong ka jing im kum no pi im kum no pi le ngitip bat pitip ya kata la da mangi ngitip ya ka e ka bangile ya ka e ka bang im la da ngi persang ban penne pensa ya kata ka jing lui lui ladangi persang ban penne ya kata ka jing baha ladangi persang ban penne ya kata ka jing kloi jungi ban snuthu ya ki wei ladangi kloi ban penne ya kata ka jing kloi jungi ban map ya ki wei ladangi kloi ban penne ya kata ka jing IT ka jing siania jungi ya kinong pet kinong khmi bat yaw blei klempep ngin he ngin san ha kata ka jing long khnaret jungi bat klempep habangi don ya kata ka jing long kumgi khnaret ublei unkurku kurdo yanga badepi yaka yinga sem gajungi yaka imlang gas alang gajungi bat yaka balang hi barok away ko hanmen ko para hakane gasngi ni duai na kabanta kine kijing e gajing kurku ban ngi pan ka borno blei banginang la shu ban im kajing im kababha kajing im kabaliloi kajing im kabashania kaba IT lut yala dei hau blei bat hagi bapet ki bakme yangi
and your Jesus Christ.